kublai shibuni pibaro ikirteng jungai de torina shadam kasnong junga gede na pot hadrang tenga shonga sa po mulai nang kwar ta kublai shibuni pibaro ki bapai yang ni porom ta tiga kerteng junga de nang biang ki warba bat nga shonga sa hanong krem ngi poy hakani ka studio de lang ba kani ka chingwai ngi one recording jongga jingwai sat song jongga film sesat ka jingem te ngaru kumbala ampau kom turnas kmat tengah wan hang ni ban lek ya ka recording na mata ka upcoming film jongga film kasih sosat ka jingem ke ban saplan notion happy to sin ha kani ka singi mata wan lek na mata ka jingwai snosi te kumno pisnge wa kane ka jingwai sosi ha ka jingsko jonga kumno rwai ya ne jingwai te habanga puson ma ple jingmut ya kini ki kentin belatho da i Hai bapa riang mah berada di director berkunjung produser ni film kadang ga jingmut berkaketik jingmut sibun yang ni ngasno kabes hi tangwa kalong kade ga jingwai sat song ti kikintin ru kilong kiba long kiba kiba kita e kamunsim pila teng pila i sno kumba piyam piu dei tom lei pat tengah ngis kem ki pai ba ki ba pe ya kan ga jingwai jong pi ken sa yo sno to ngasap khandiat ya ka jingkan ut jong itorina shadap Hajing sisa te kini kita kasih ban kong inga bangan yo ban one lek recording hani studio te hajing one recording juga te ngasem bangan studio kolong keba biang berkhot barka quality jangka kolong basnot nat sibun ada ki jingruai kin ban sami na kini studio ngatrai barkhot kin lang ki basnot nat kin kani ka studio kedan hani ha silong lumding jri chongu ba syara kasin ban kong kebangawan hani ha po lumding jri jongi ba syarai te kumno pisngau te kalong kababes ka te ke studio ka balak khampau na mi kala khambiang na dong sedang hoi kala biang lo thi dapat gitar lo internet dai nang taka kamera ro ka bahe ngatrai ka de kani studio bala he tam na po silong ki kamera de haja ka record kumno pisng kulut yang ba phirwai mane isin kulut te tes ngobang kata ta hagane ka film so sa ising midan artli jingrai ba ngarwai manga te gawe ga jingrai kemen ke bang ni ada bandeng dur ka ban shooting men satang man release bai te bat kani ka jingrai musik pementakan bang iwan le final tas ni kidan ki jingrai ki pengarwai teng bat hagane ka film sesar ka jingem ngarwai yo benta ki artli ki jingrai te kat ka jing syam jong pi haba pilai rawai kelang pisngau bakini ki jingrai jong ka film sesar ka jingem ki kham best banyak ki we ne ke longa kano kadol ki best ki longka film sesat ke jingim ke longka ya hab shisha bar ke jingruai baka long sat song shisha bar ka kerteng bar hakiwe kiwe ke lop song te long kumta ke long romantic song shisha ngadan bentahi ya keto ke jingruai basyat runga simbentahi ba bisa long kanurwai kanong syat hiru te ki pisngau kuno ban syat ha ke jingruai le jong ngasung tenat hi kabias pakan ka jingwai syat ka pila da roi kabiang hi to kablai sibun nang ta pila roi bun teli ki jingwai hakiwe ki film ne yam ka sin ban ko hakane ka film sesat ka jingem ngarwai kini ki artli ki jingwai nang ta hakiwe pat don hakiwe te ki pat mi re ki gade ka dang sa hi tang ka jingwai lop song to ki pat la ban ringdur to iba pat pila roi bun teli ki film ne tang hakane ka film ni ya ka film ta kene gade ka sin ban kong bangan yo ban roi ka film Henry nama tag musik video ta ada ni bangan ala tu wasini sta tamba ki pat release ta kin dang pen kre taban shooting teng smotenat ya
ka jing ruai ka jong pi wala ka dai ka sin menikong reha ka film sosat ka jong im smutu ba ka dai ka ba smutu na to pai ba angin ya snap ya ka jing record joki mentakasni